Habakan tho aloki khubor bakadon ke jingbam yabe yaranti haka Kongres ha Meghalaya haba kaladon ke jingswar jingsela de Malaysia ki MDC bat nongkit kam bah khmat ban panhap no yuba Vincent H Pala nak syuki presiden kam Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC unong lambat nong aktien ke parti uba pensingan NCM ula kentai ikiti ki khubor da ka bapen pau baka Kongres watla ka khlemla ban job shu yak election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency Henry kala job natura lengbau saleng e sangma bat ki wei pat ki constituency ban kham kieu ha ka jingdon ki MP halok sabha uba pensingai luang ba kum ka parti kan pentikna halok samoi trekam uba pala bat kan up ya karai ko All India Congress Committee halok ka jingkran ba ka Congress ka shong ha kaliang persya Henry ki ïatreilang pat bat ka NPP ha ka Executive Committee jong ka Khasil Sutmos District Council KHADC uba pensingai luang ba ka ïatreilang kalong halor kinongrem Uniu nong ilam sngwi hapru batang na ka jingkeno bayajan paralok on weng no yuba pala na ka kam presiden lada kam kta hi yak rukom trikam ka parti adin bangira rem ka election MP na kani isu thu ba ïahap sim e jingit ïatreilang barok kai kumkin ilam di parti te haju ko pora adin ba kongres ka poi sispangut e hang de po parliament ngkar ka India block ranang bun kinba kanigla nang ai musim ini di kumbalong mentah kamdon ke bakum kata tam gani ka MDC election dok lajan yin hapan ya ïatreilang kup kinung ilam untuk imo pala kum presiden kenang ba yin poya ka thom kamdon ke bakum kata iya kata kajiri bakal akut no ka samoi trikam jung inga haban pentik na shwa namar ngamdakan mau bha menu ki apoy ni mapala bakta dan bakla manga kadi benong lai snem dengan haban confirm kata lakla dei niam da kala dei man ka samoi jungi te ka syong pade ha ka ACC anu ka ibet ban bu presiden la ban bu yang uju jadi terang jungi hang ni kam dei syuk ka badang thmai shwa bangini ïatreilang la ora ya ka kam sya ka MPCC ka jingi terang jungi ka puar ka long shai kum ni kham tam ba ka district council ri ha jing sisya ka kum ka provision juga siksil ka diga partyless institution kabadon kam ban ïatreilang baro na kabanta ka interest jong ka council katkum ki dustur ki jongi de khamtam mangidon ha ki por ki balong very crucial pe bahagi an khendo an siap hadis council mena ka dingi nang ekran sai ka tu ka ji hyar paten nang tangi ekran sa kini ki an jong hi hima jong ki snong jong ki thau menta ka mi sa ka tu ka jingi de ba klan administration tingi ong bakum ka party ngidon kam ban ïatreilang na kabanta ban contribute lang ha ka executive committee na kabanta ka interest jong ka rikasi ke cumi. Dia kata ngalai umdei panggil nalendet cendri la ïatreilang dak jingtip lang jongka MPCC. Dia beradu mentah ïatreilang babun ki achievement ki jongi. La persiang panle bun ki AK, bun ki bil mentang dang ap ya ka sen jong gubernur. Ba khamtam ru bakadon ka ni ka proses ban amen ya ka siksidel. Ladang ïatreilang rangkat aga executive committee yo kumnu hajing ya duna ban ya jingmut la se ngamong bangi biang mangi ndai ban ya benar blang kan ya sipun tengi semua ya menta kam dadon e kanu mara bakut ka nurim ku jungi kelong na bentaban ya nos nyang ka jinga dei barki ritiu dustur ban sinagi anji baskam bantang bayajan barki paralok NPP ban move no banong ban penkla presiden te kata ngasu kam dei kan nurim ka babiang te nomor ba ka jingi long paralok te ngila ban paralok ban no dan heba kutte kan orim juga parti bat ki jing perkhatu parti nya hanya pan skam ana marba ngasu bantang ba jingi di perlok kamla man nong kata ka jingi di perlok simet jung priu kanum kata ndai ka bae kalong balada ni so komlut ya ki ideologi juga parti kata kaya tak koi dimta ka jingi di perlok simet te kamli kon ba iet ni ju shet jing ba man la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ki ju bam ya kini ki ju ki jing bam man la kasngi bale kene ka jing keliminta kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya tho yanga nrai man kapor yim ju yo ai ki jing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong ki jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen
ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. kon ka fortification jong kau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. om dei kon om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu kau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u kau Okum ta. te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya